Ka hagani ga por nga dani ga ban ai biang fi ni ga tien ga jong play ga ba. Ngala sedang ini ga jingkren mentala arsen ga banga ai kerteng kala de ga por ba pintip ka ai ga ba pidan haga jing im ga jong fi. Ban nga ngai pila ngap igini ki jing hikai bro artli. Ban nga not ban ong kala long ka jingker khu ba kraw yu pi na mar. Gani ga ba hikai yu fi ga de ga banga ju perkhat ru wat yana di habang kren shipi. Mengidai ia kaban penon kam hok ia ke ega bo blay ula ai aga jing im ko jingi. Namar ke ega bo blay ula ai ni ia kata ni hap ia kaban penon kam hok baru blay un kur khu ia kata ga bo blay ula ai ga jing im ko jingi. Bat mdei tanggata gandai ru kabang ini baino aga ta sngi aga bo trau na ai baino. Na kata ka daw ngakwa aga ni ka por bangan penki ipi aga ni. Namangala hikai bon bahai ga ktien ga jong blay. Hikai fi mentala kuma ars pan rup santali gi jing hikai. Wat tang hagani ga voice message ke banga kren. Klem de kren ye gi video klem de kren gi weipat. De dena ga tagadao ngala de ga poringa bangan hikai fi finom long shu mo ka bible kong finom long shu ki khulum. Are fin long ki nong hikai gi weipat. Da ka ba fi pentrei kam ga ega bo bleu ai ga chi im ga chopi. Te kani ga jing hikai ga bangan hikai fi le se mentang sngi. Kadai ka badon kam baha ka bangan peteng biang ni ka jing hikai ka banga ong biang ipi sin kala dai ka por ba tip ka ai ka ba pidon na ka jingam tengala keren mana ka ni ka voice message ka bala dep shubhang ka jing don ka jong bangai ba u blay ulabu ha u bat kumba wap su pol keren ni ka ni wang ni don ka jinggan show haki kiu kendo ba ka ta ka jing kraw bor tam kanam long nangin re no blay tanga kwa bangan peni fi alor jong ni ktien ga bo so pala magani ktien ga bo ong ni don ka jingan show haki kiu kandau kade ka ktien ka ba kraw palat ha ga bible ka ba piapan pelet jingman ki ei kita ki jingan show ki bo blay bo aga jing im jong bangai pina mo so pala mo ong ngadon le ong ni don ka ba mot ma uru don ni rungi don but pio I aga ni ga porba habang keren hang neru Kidan ki brio ki bom tip ila di kidan ayu but ki kim sngol thoro ba ublay dan aga jing im jonki fi iyo I wa support na ma ba tip ila di budan ga jingan show na da fi iyo I habo say ga jingan show ga da no jo fi iyo I do kat no ga kraw ga jing shikri play ga jo ula tho lai pawa na ga new testament but ude brio ubala sailot ga ta ga jingan show ga da pa na ta daw ngam kwa ngan shi state ngakwa bagan da pen ki ifi Bapindup snot ho yegni get khat ka bangi puli baro shika ta ka dei ar koren nang saur khat banyo ka ba wasu pol wang ni don ka jingan show hagi kiu kundau ngala pen I fi ba ka egni ka jingan show ka ba kum ki bangai ni don ngala pen I fi na ka bible ba ka ta ka jingan show ka bangi don ka ba kraw tam na ka jingan show baro ki bau banget udan ki bau play ula ai ngi na bau Jesus Christ kata ka dei ka jingan show jong ka jing ai ge jong play ngaju kwa bangan pen shai ki bri ngene ngaju kwa I ka bangan pen ki I ki bo bon ya ka ni ka jing ai na bal ka ni ka jing ai ka dei ka bangi don sa tang diat por menta ya ka bangin sa do no ika but kat ba ka ni ka jing ai ka dang don bible ko kat ba ka pop ka nang roy kat ta ka jing ai ka nang roy belin but day na ka daw man ta ka sngi ngidang don na ka ya ba ka jing ai ka jong play ka nang roy belin ngala de pude fi na ka shiti ka ba ar korel nang ban rir khat ban kong shiti ki koren ka ban kong nang ba khat san ka khat ba ship ho ngala pude fi shiti ki galti al nang ba ar khat ba ar buai ba also pol habro like ligi ni khat u ong be tang ni ka ktien nginum penleno wat penleno ye ka jing ai ka jong play nama play ka de ka spa ka ba kraw palat ka de ka jinkan show ka ba ki brio na do ka testament ka berim ki da kwa palat banyo kot shagani ka jing ai Enrique klem kot u David u klem kot u Abraham u klem kot u Moses u klem kot shagani ka jing ai ki u Gideon u klem kot u Joshua u klem kot ka Esther ka klem kot ka Naomi ka klem kot ka Ruth ka klem kot baro ki klem yo runglut shagani ka jing ai ka bangingi yo mental lang ba u Jesus Christ but day na ka daw ka de ka jinkan show ko ba kraw ko ba ngaban mapi kum ki banget ngim day setiaban penera ka ngayay ban siya ban ni naman
hagani ga jing ai singa ba kata ga mga kwa ga ni kai hagani ga voice ka ba ars pan rupun rio fi hapo jong ga ni ga jing ai kan ma ba jing ai ga dei ka jingin show ka balong ka ba yar ka ba he la ba no hapo jong nu kiu u balong ka jing im ku jingi u play ula ai ba ni rung pa ni ga jing ai but hapo jong ni ga jing ai kidan ki jing kor dor ki ba hadu kata ki bo play ula po pa ni ga jing ai dan ta daw la da pila rung ga jing ai nga kwa ba pinda snotho dan ayu pa ni ga jing ai tengah kuat mentang sengi mangan peni fi hapo jangan ni jing ai kidan ki berkrau ye ki bangan peni fi hagani ke kelemat tang ini pulih bat ngana ke sidi sigi nongro ke sidi ke jong wab su pol sigi nongro ke lanang ke bakat ar ke dai ke sidi ke bu tho ye ke ta fi nda pi pulih ye ni ngan pulih jorong nama nga kuat ba pinda syai pulih ke sidi sigi nongro ke lanang ke bakat ar ke khat ke balai ke ong ini gikte namar na ong daga daga jing ai ya gabala ai nga ya wei po wei u balong pedeng jong fi banom nyau kham kori le din lor kata ka ba dei u ban nyau hanre ban nyau adikar le di kat kumbau blay u la sam ga jing thau ga jing he ha wei po wei namar kat kumba ha ka wei ka met ngidon shibun gi khot hanre kita gi khot baro ke medan ga ju ga jing kam kumjo mangi langi long shibon ngi long ka wei ka met hau kris but wei po wei ki along ki khot ki jong ki parlok hi ti bangi don das nga ba mo yi tangan pudi khot ban riu ti bangi don ki jing ai ki be per kat bakum kata ka jing ai ya ka bala sam hangi ngan pudi biang yi ta ti bangi don ki jing ai ki be per kat bakum kata ke jing ai ya kabala samangi la kalong ke jing thu lupa tu ni thu lupa kat baga shong ke ta jing thau jong ke jing la kalong ke jing shikri tu ni minat aga ke jing shikri la kalong utau ba hikai tu minat aga ke jing hikai tau ba sneng tu minat aga ke jing sneng tau ba yasam tu unle kumta daga jing kluj ngor la ni utau ba sinshar tu kumta daga ke jing la minat utau ba le isnai tu unle kumta daga jing kemen to ngan pen ie pi ni jing ai ki ba wa sul pol uthoang ni fi wong hagani khot ban rio ni don ki jing ai ki be pher ki ni ki jing ai kini ki jing ai ki bu ukuran chapang ka jing thu lu pa ukuran chapang ka ma chapang ka ta ka jing shikri mo ka ta ka ba ka ta jing shikri na ta ukuran chapang ka ta jing hikai ukuran chapang ka ta bangi sneng ukuran chapang ka ta bangi sam ki jing la isnai bari kita ke jing sinshar ke ukuran ni ke jing penia company jam bari kita ke jing la isnai pi da ukuran ni ke jing ai kumba ukuran hantai ke sidi ki karen ke benung kong kalau nak ke bakhat ar habu ukuran ni ke jing ai ke jong ben sim kendai tadi fi kini baro khat ngaba mo kini baro khat ki ba pol ukuran nang ni hagani ke khat ke ba kalau nak ke bakhat ar khat ban rio ukuran ba bangi don ke jing ai ke bakher ki ba ye per kat bakum kata ke jing ai ya kabala samangi video yang terkadau hapo jong ke jing ai kidan kita ke jing ai ke prepare but kat bakum kata ke jing ai fi na terkadau ke ni ke jing ai ke don ki saong ke bible ba ke jing ai tangan da puli ngana puli fi na ni ke siti siki koren ke ba lendong ke ba khatway ke da khat ke ba ar ko na terkadau fi da puli yang ni ko namar kita bi namar kita ke jing ai bat kata ke jing khat ublai ke long ke bakhlem ke jing ke la ke bomot fi ke bomot ki jing ai on ki jing ai belai namar ke ya ke jing ai ke bolong ke bre ke jing show ke bolong solid ke ba he ke crow ba gi yoro kidan ke jing ai prepare ke boblai lo ai shi ke bangai but hapo juga ni ke jing ai kidan kini ke jing ai begini ke jing ai ke jong blai prepare kan bakum ke jing ai ke boblai lo bu agi bangai but day na ketika daw abang keren ni gini kuat bapin tip ni ke jing shisha lesi kendiat ngan keren ni gini kenang makan syai fi haki bebuan ba haki rukom lar bisnot ho tangi gini keren ni gitu ke bamut man pentrai kamu di jing ai jong bensin bakoi lar pi syai gini Filipin snot ho ba hai gini dan teng ki brio ki ba le iki shabar na ke jing ai what you le shabar na ke jing ai ke jong play what you le
Nama teng la da phim tip pi don ne em ko jing ai ba pin le ai haba nga kren ne ta nga kren ha ga jing dai ru bat ka jing shakri ha ga jing dai bat ka tien ga jom play teng don ki brio ga kren ne ga tien ga jom play shabar na ga jing ai ga jom play teng i kren palat e ga jing la ka bangi don bat ka ta ka penlong bah ga jaka ba ki brio ga ni jing ga ku ga klumar pen ban Bat kalong ke jingkit ke bakia pen mani ke brio ba kalong ke jing ke kelan ke kim la pediang lama belai teng dan ke brio ke bekren ke jingi kai ki ba ki shu yo ngau ne ke brio na ki puli ne ki kot na ki wat ne ki internet ya ke ba ki tu ke brio ki ba tho la ne ki ba yeto ki dan ke jing ai ke ba khamalor kila yo igi jing ai gi khama jirong ban aba ki kren ma ki galong jing ku teng dan pat mangi haba ngi shim na ki bat ngi su kopi ki ha ka bangi klempat dan setia ha ka tu jing ai ka bo bleu la ai ki ka penlong ngi nda haba ngi pendan kam la ngi pentri kam ngi jing ye ki tu ki be shaban na ki jing ai ka bo bleu la ai ngi ka pen wit ba ka pen tot igi bo bon na ka ta daw nga kren ni na ka benta jong fi ba bin sngo to ban exercise la ne ban pentrai kam ban le hapo jong ka jing ngan ong ne hapo jong skill la ni jing theo jong ka jing ai ga bida la da fi thol pa pin hap ban thol pa kat ba kum ka jing ai ga bi sno tho bo bleu ai fi la da fi kren pi ai ga jing kai la ni bi shim ke kadan man hi kai kat ba kum ka jing ai ga bo bleu la ai fi ya kini ke jingi kai ke jing shagi dan kampalat menta bangin kai shaga pertai naman pagi brio kinom penan kambaklai ya ki prophecy kinom penan kambaklai ke jingi kai ke doctrine banginom kai baklai ya kita ke jing mo kita ki jing le jingi ya kita ke jing dai ba ke jing ba kita ke jing sneng ba kita ke jing what aka kani ke besin shar ke krani ke administration ke krani ke jing peni ai company jam ba dai ne kita ke daw habang kren nang ne ne le si ke khamjul le ndiat ndrei ngan kren ne ni namar nga kwa ba pila de ban snot ho igni ge fe hang ne barabor la na fi snot ho igni u blay ula ai ge jing ai ula ai ge jing ai ge jing im jingi ula ai ge jing ai bana bula ai u ai kat kum ge jing ai ge bungi dan bat nga kwa ngan ong si ong ge taktir what jule shabar na ge jing ai ge job play kan ge de ba ngala ngan ong kade ge belong serious kade kaban penmen sao what ye gitu ke brio shimat he kan pen baklai ke bubon mateng fi os ngodon ke brio ke ba ai ke prophecy ke ba palat ke pateng ni jamput ni kam palat yo put ni taput sebab dai ni mo ni tam palat yo skill jong ke jing tau jong ke jing ai ke bo bleu la ai fin de pet bang ni Ukraina ke khot ke ba ke ban riu ong kat ba shong ke ta ke jing tau jong ke jing ne fi khabamot la da kadan ke jing ai hang ta fi dan ke jing ai but ke jing ai jo fi ke de ban dan jing tau na ta dau te ke khot balai ong what let ken ba pi we kham ko ri we pa em na ma ble ba sam ke jing tau jo ke jing ai we po we ban le yu bo la ban pen tri kam ye ke jing ai ha ke jing em ke jo ki ba dan pa ni ke jing ai fi de na ke ta dau nga kren fi ni ke por ma ba nga snot ho i ni ke jing je leo nga kwa ba fi ru bin shai Tete filap ki briudan ki ba pentri kam ye ki jing ai jong mensi me ko jido sha palat ado bagawan no jing bakla ado teng ni keren ni ai prophecy mal na gesni sha bar na ke jing ai e jong play what you ma dan jip sleng ke jing pen sle ke bawan no mensi me ko do ke dai ke bawan rengkat bat ke ye trelang bat ke ni ke jing ai e dai mensi me ko besame ke tu ki kendai tali ke jing ai hari kan mau ba pi pentri kam fi haban pentri kam hapo kan nong rim do ke jing ai e kat kum ke jing ai ke bo blay ula teu ha ke jing im ke jong bangai dai na ke ta dau ha bang keren ni gani ko ngano fi ngam discourage ni ngam pendu jing kermen ke dai fi ba pin pentri kam ye ke jing ai ke jong play ke jing im jofi na ta daw de bisno to ikni ge na hi kai lang ga ju ko poro ba bin tip ba bidan ye ki ge ge ba kraw ge jing ai po ni ge jing ai ba ga ju ko poro nga kwa ban hi kai fi ba ha ba pi pentre kam pi de bin nang ban pentre kam ba bin dalong adaka binom si le klumar ki na mar ba ka tat dor ba ka pen klumar ba ka pen long no ba wit ye ge jing dai ba jing shekri blai fi ko ngan pen ni fi ne fi yo i ge ni ge jing ai baro bu kurana po jing ai baro ge ni ge dana po jong jing ai ge jong blai na ta daun dang kren ni ni po ngam pen du jingker man fi hab baniyet
ke ege ba pidon mese pidon ke jing ai ba pila ege ban kren ke tin ke jong play pila pidon ke jing ai ya ka ba pen ya selok ege brio shimet ma gidon ke brio bedan la ka jong ke jing ai no play don na play jong feel se pidon ke jing ai ba pila ban don ke jing pen pa ki ba bon ta ma wat ada pidon ke jing pen pa pe pat deu prophet pi su pen tre ka mi ke jing ai ke jong play nama ban syong ke suki ko mu prophet kadang kam ke jing snot ho shibon ye ke jing khat ke jong play to le se dana play jong fi finan ke jing ai ha ka bo bleu ai fi fila fin snot ho ye ke company jama po ke jing shikri le se dana play jong fi finan ke jing ai jong play ke jing ai ke ki khat ika ke jing shikri jong ke jing yarap ke ki khat ika ke tin english ke ministry of helps nga kwa ban ong fi ni ko pa pila ban pentri kami ni jing ai bara tamba mjudan ubrio ubala yo jing penem ubakhlem dan haga jing ublay umday ubanyo shiliam kaman ula ai ha wipe away kat bakum ga jing tel jong jing ai te day na ka daw nga kran ni ko por ba pin so tho ba pidon ha po jong fi ka bo blay ula ai namar ba pila yo rong shigni ga jing ai ke jong blay dengan ngan pen isu fi ba la da fidon wa su Paul wang kum ni yu Timothy tangan pule ye fi na ga ni ga jing tho ba do ka ba ar ha bo tho yu Timothy ha ga shi thi ga ba ar ga do Paul shau Timothy ka le nang ga ba ning kong na ga khot ga ba Henry snap wang kum ni na mar ka ni ga daw ken nga pen ken mau ye me ba men ten ru i ga jing ai jong play ka ba don ha me da ga ta ga ba bu ye ki ti gi janga tong anda pen syai bahai ni de khot na magani de khot ru de kabalong kabakor palat inga la da fiyo e ni de khon kan belong if you finang ban pentri kam mi gijing a jom sim ko snga wong gum ni na mar kan ni ga daw ken ngapen ken mau ya me utho pol yu Timothy wong ngapen ken mau bamen le yu bamen tenru kani ga ktien tenru kamat bapin pen ki ye ki tu gijing ai ki jong blay ka ba u blay ula ai aga jing im jong fi u ong u Paul yu Timothy nga pen kan ma me da ni ga shiti na nga kwa bangan penki bangan tenro ma ka ktin english u ong to stir up ban stir up ye kita jing ai ga jong blay ban penki bakanom shulang shu yap na to kan shulang kan shu sakut jo kan shu lang jo u am support kwa ban penki i ga jing ai ga jong blay but day na kataga down the people yang ne if you iba nda haba u up support u kuren ni gani u ong ngakwa men tenru i the jing ai gi jong play kaba don na me kamat mela de don na mangala book ting ina dwai ina shikri ngate ba don na me wali ting man pentrai kameka pendan kam na kataga down ya gani gi shiti kaba u tho so Timothy teng teng ni shime gani gi khat tang na ka bentaban back soy fi hanta fin la pateng teng ni tani gi khot bible shi gi nan kam jini clemson tho i context bro ko fi de pule gi ni u ang khot ben yo na maru blay shim ai gi ga min sim gi jing shapting teng teng ni she ni gi briu gi opang ni gi ting ni she yong ni briu blay shim ai gi min sim gi jing shapting re gi jong ka bor gi jong gi jing le ka khamur i ko ta fi kadala ga jong kadala ga jong gitu be yok so be yok jing shapting ki pomne thia be dan ga fia ya ka tanga kren pia ban so tho da ko be ru ko he ka ni ga khat ga bu kren wang na maru blay shim la angi min sim jing shapting kala long ga jing khu ba khrao nga plan da fi puli ni shiti wang na kwa bangan tenru i gi jing ai ki be dan me ban pen ma ba me de men tenru de Timothy ba de ban tenru iki fi teng teng ni dan ga jaka ga teng teng ni snot hote mangi dan kadang ka por ka ba bangi shakring ni snot hote mangi dan ka jingla ban kren ni dan ga jingla bangin lesi bangin yalam ni ga jing ruai ni bangin ma kham tam le ga jing de bangin jing ai jong men se ma ko ji thul pa ni ga jing pen pao teng teng ni la poi don ga brio ga bangayo ikila don de ga don ga jing pen sle ki don jing ai ki ba kan salong ga jing khush ga met ga jong trai rei namar bagi klem snot ho ye ne ban tendro pihak ban tendro abang tendro ko pihak ki pihak ban ai pentrikam bat nda haba pi pentrikam snot ho ini khat ko bobot ko ben nyaw wam no namar ublay shim ai hafi ye ga men sem jo ga jing shapti
wat nek pentri kam daga jing shepting pentri kam daga tai ga bang pudi mene siti sigi nong rom nong khat ar pentri kam daga jing ai e kat kum ga jing ai ka bo bleu dana pi what you sha e ga jing shepting pentri kam daga jing ai fi na fi pentri kam ga jing ai jong men si mo khoi wat le shepting tang ba haba pim shepting le e ga ni ga wai don ka bor ka babu ka ongne namanu prem sim ai ngi min sim gi shep tin rege jon ka bor ka mot bangi de bandan ka ikhtiar bangi de bandan confident na bangi pentre ka mi gi jing ai jon min sim ko bat kum no ka jon ka jing ie fi de bandan ka jing tmu ko bang haba fi pentre ka mi gi jing ai jon min sim jon play fi de bandan ka bor fi de bandan ka ikhtiar wali shep tin wali ai la gi jing shep tin ai bin so tho i ni ga nong rem ba ka don ka jing ai e ga bo ble la ai fi but na fi snot ho i ta bo bleu ai fi don ka ni ga jing long ba ta ga dei don ka jing e ka jo blai ha po jo ka jing e ki no bakla fi le e ga ni na ma fi e ne fi kwa buram ne fi kwa bi bi pe lo chipi mde ba ki ba fi ni tho shi bleu ba nang ba snot ho em hede da fi pentri ka mi ga jing ai jo men se mo ko wa le chep tiang dan ga ikhtiar ga ba no play ka kum ga tai ga jing ai e ga bo bleu la ai fi nang ta de don ka jing e choble hakan nong rem do ka jing e ba pi e e gibriu ba pi kwa ba pi e yo play ba pi kwa ba pin le e ga ni de ka jing e ba de ne ka ta daw nga kwa ga ni ka por ba pin so tho ba la da pi pin tre ka ma po ka nong rem do ka jing e pin yo e ka nom ba khla ba ruang ne ba pi ha ban le adkar ruang bat ka jing le adkar Fitting tengi benar kami ni rekhot lam taban back so non le adkhar bri bu yok so na kwa na fi ni ga rekhot ni ga dai ga bu kren japang ga jing pentrai kam ni ga jing ai jong men se bu khoi ki bu bleu ai ga jing im jing kat kum ga jing ai e ga bangin yo kat kum ga jing ai ga bangin dan bangi dai ban pen khi ga jing ai ha ga nongrim jong ga jing e jong blai ha ga jing le adkhar Banginum le kelumar, manum shu, makani mo ang le adikar mam de shu ai sa bro si sni jo play pen pau tang shu shong rup yang ni play pen pau nga tang shu le yin di priu jo play pen pau nga shu pen pau bro si sni kata de bam lang adikar shu pi hap bandan ke jingle adikar kani ke ktien adikar nga snut nat ba ke ktien english kong kata ga self control mo kata ga bapila ban sin shar le di hek nga snut nat ba ga jingmut jong ke ktien ke si Fika ketin si ga baka haba penan kam ni ketin adikar gamon le te le tang ba wat le pala ki ai le te le tang ba wa le shaba pala kita ka ke ketin adikar kabanga ngai snut na ngai ong i brio ka ketin adikar ga rukom snut ho jingi gi kasi ka ke ketin ga snut na ke ru la file kat kum ka put kat kum ka mo ka jing banum le palat ka khanum bakla teng teng gi ki bingi le ka ba te ni la le palat kala bakla But hanta fi divin sut ho ba ye ki jing ai ki jong blay ba pi dona ga jing em nga kwa ba pin tip ba pi dona po jong fi ngi don chi bun te ki jing ai nga sngo benut banga yo i bangi klam yo i bangi la jan kut te ni por jong ka jing trai ki jong man se mo ko ke ya ka jong ka jing ai bali pin trai kam no man ta duai bo blay un sailot na fi bar khot ba pi don sailot ploy na ma blay ke por ka ba kraw pala te ni sni bala na fi say gini ki jing ai na fi pentrai kam ni ki jing ai ki jong blay ha ga jing em na kwa ngan ong fi gini ki por ba fi dai ban sngot ho ba kini ki jing ai ki dai ye ka ban dai ye ka met ko jong tra ye ka ban wan ra ki jing ker khu ha ga jing dai ba ki jing shakri blay salon sari ki priu baro but ha gini ki sngi nga kwa bangan pen i fi ha po jong kini ki jing ai e ki jong blay ngi don e ka ba kraw ba ngi dai ban le shagani ki pete wali pen le no e ka ta tangi ni pet men da ki sngi ye ga e ga ngi dona ga jing ngai pilas no thu khat to nga nya lam pi she ko ga parshi ka ba u blay u jisu kura ha ga jing em ko jing kane ga parshi pe kane ka ba nga kwa nga na kren bhang ne hot nga la ju kren tangi ga ne re nga kwa ba ngi ne pet biang ga ne men ta ga sngi but la da ngamla ngan septeng biang ga ne ga jing ka wa chi ga tayo ban wan na ma ga ne ga de ga ba nga kwa ba ngan yo i ba lung ba ga ne ga jing hi kai kan say fi na ga jaka ga ba pim long ye shi ga jaka ga ba pin long ye kan say fi na ga jaka ga ba pi tiang shi ga jaka ga ba pin don ga bor ga ikhtiar kan pin long ye fi ru ba haba pi pin tre kam ye ga jing ai jong blay ga jing im jong pi ba kan da itna ba kan da penan buram yo blay to gi ne pe ye ga ni ga wai pat ga jing ikai ka ba nga ai ka teng ni kala de ga por ba pin tip ka e ba pi don ka e ga ba ngi don ni be yo pim tip tangi ni puli ye ga ni ga parshi ga bu jisu kuran
how Matthias kena nang kaba arpusan nak dekat kaba khat sau ter tengin dia pulih wang kum ni nabakumta kalong kumba ubriu uban salet jinglet shegawai gari ubala khat digi shekri jau bat ula ai ki spa jau ti hawai ula ai santalen na wai patru ara wai patru kawai hawai pa wai ke bakum ke but jau hi te kumni ru ula let shalaga jinglet ana kum tau bala yo diang gi santalen ula let khai bat ki ba ula penman ye ki wai santalen kum jo ru utau ba ar utaru ula yo nong ki wei pat ar utati ubala yo diang ye wei ula le ti thliu khndau bo ula puri no yo sbai kun rat jong andal khamslam kun rat jong kita gi shekri uwan u ye khen bat ki ana kum tau bala yo diang gi santalen te ula wal ban ula wala me gi santali ki wei pat ki talen do ang ku kun rat mela ai nga santalen te hakmi ngala yo nong santali ki wei pat ki talen ti ukun rat jo u la ong u bahame u shekri ba babal bange mela mina ha ki bakhindia ngan bu e me lol gi bobun to khile chipo ga jinkman ukun rat jo me utau bala yo diangi ki artalen ulawan ula ong ku kun rat mela ai nga artalen na khmi ngala yo nong artali ki wei ki talen ukun rat jo u la ong bahame u shekri ba babal bange mela mina ha ki bakhindia ngan bu e me lol gi bobun to khile chipo ga jinkman ukun rat jo me ula wanru di tau ba yo diang ye wei getalen ula ongku kendra ngala tiap ba melang briu ba e uba ot na ka ba memshim na bet ba lum na ka ba memshim na pin sepret kum ta ngala shakting ngala let buri ye getalen jome ge khndau hakmi mela yo ye la jong u kendra jong u te ula yithu ula ong meu shakri ba alia mela tiap ba mela tiap ba ngalum na ka ba ngamshim na pin sepret ngala ot ma na kita kabangam shim bet ngala lum na kita kabangam shim pasfred kala day me na magtaban ayu sbai jonga agi ba aisut ba habanga wan tingan da yo shim ina ga jong ba igsut na magata tu shim no na kita ga shitalen airu auta badan shifo talen na ba how way po way ubadan on ai but unio kaba dap tamru ndai nau tau bomdan wat e kata bodan on shim no na u bread no ti to bread no ti yu tau shikri bam men toy shaga badum ka ba kham chngai hang ta long ka ba lunyar bat ka ba kum dai pinya da pi puli ni ga farshi kene ga farshi ka ba ngayo sngo la bon ba gi kran bat ngaru mata ga sngi ga kwa bangan pen kan mau biang ni ga farshi fi hang ni fi lap ba Jesus Christ bu kran ni ga ni Ukraine ia ka jing shakri blai hakarukom jong ka jing ia kai ia ga spa ka ba ula ai fi teng nga bangi krane ge spa ngam kwa kan krane ge taiga pisa ngam krane ge ne ge balong ge jing em ge balong kan ja pa thai go mangala de bong fi ge ne ge spa ge bo ayam ni kan ge tale nang ni kan dei wali so thu bakla na madan ki pri bo pli ge bam so thu kan ge tale nang ni ru kam dei satya ka sap ka talen ya ka tanga ko afin de shaira nama ka sap bat ka talen ngala de ong fi gi jingi kai gi paman shua nama banga ya lenti yang ne kani ga talen hang ne fi kam dai ya ga sap e ga talen kani ga dai nganda kren hang ne kani ga talen hang ne kam dai ga sap kani ga dai ka gift ka bo bleu ai gi bangai fi kani ga talen da nga kren hang ne nga snow nga la kren teng ta ga daw nga snow e bangan kren ga ju shi ga ju ndrai ngan chu ong fi kan dia fi la da fi kren ga talen dan gi bri badan talen dan gi bri bam dan talen ni se ong ki long talented tin english dan gi badan talen tin ka sigal adan kum ju e ka sap la ni ga talen kan mau ka takam dei ba ga jing shikr play fi ka sap ka talen fi la ben dei banang ban shna me chna shukir wa ta de ga talen pinang ban dro dor wa ta de ga talen mo finang wat ka rwai ga put ka tamro ka dan talen Henry ladang keren ga jing dei bat ka jing shikri yo play kata ka talen kam long balance ga jing em jai nga keren ga jing dei bat ka jing ai ga jong play hapo ga jing ai e ga jong play fi nda ha ba jisu penan ka mang ni ka tien bo ang santalen artalen ka wei ka talen keren setiai sap ga talen ukren ye gi jing ai ga jong te dei na ka daw pipuli nang ni uang nda haba uniu kunran uniu brimo ubale jinga chikwi gari ukhat igi shikri jo ka krani u jisu bashwabu nlet ukhat igi shikri ngomot ukhat igi tugi sunran
but u ai ki ga spa jo u ai ga jing ai ma u ai ga spa u krau ai yo men sim ko u ai ga jing ai jo men sim ko ai ka bor gi u ai ni bon ki bangan sepen i se den ti ka ga bang ko ga na fi u ai gi ga tien ga jo play ka ta ga ga spa but ula ai hangi i ga jing ai gi bangi dei ban tip bangi dan la ga jong ga jing ai no play tanga kwa mangan ong fi gi jing ai gi dei gi bangi yo adien bangi kala ka bomon mdei bangi dan ga talent na du bangi dan kha fi hangta ubriu ubam kala bomon ubam shikri blai ru udan ga talent sipo ubanang ban shnami shna shuki la da shnami shna shuki ngani tu pi unom sha shim jing kenya bne la da unang ban drodur la da drodur unom sha shim jing kenya ga ta bne ga ta nan ji dei re ga ne ga bu kren u ji su ang ne ga dei ka ba khta ye ga jing im bam ju ko u da bret she balun yar she badai bne ka kren wat ye ga jing pin jin jar she bam ju ko ro la da ngim pin don kam hok ye ga gi talent gi jing ai gi bu play la ai ga jing im jing pi ga ne ga kren she phang ka jing shakri play ka bangi don sngaba ka ne ga kren ne ga jing shakri play ka bangi don hadin bangi la IT ia la ga jong ga jing im jing trai kani ka kren ia ka ta ga jing IA ka bau play ula ai hangi we pi we but i ka jing ai ki bau play ai ngi don ki bri ka bau play da ai kum ba long lese na sung thu ia la di ngade ba nang ban ruai man put man tem hai ka ga jing pair men chua but hadin mga IT show try kadang da we pat ka badan jing pen sle ka badan no men si ma ko ya ga jing dei ba ga jing kren ngam dei ba nang ban kren ngai ji thu i ga ne shi ki bri ngai ji thu i ga ne shi ki parlok ngam deu bala ban keren kum ni ngam deu bala ban hikai ke tin ke jomplay ngala ju keren ngala ju hikai ke tin ke jomplay de ki bun snem kum ba ki pha ki nong elam ki on keren le is lok ke ngai slok keren ne jisang nga keren re ngam la ban keren kum ba ne ban keren ngai i ke long pen ban ke i ke balong ke jing sngau si yang aru na mar ngai khun ngai le na ma ngam la ban keren hende ha ko ke sni nda habala ai kren nga nga shu snot ho kumno na e ka mi ka jing kren but na du ka sngi nga la ban kren ba hai tin ga jong play ka ba don ka ba ga bor ka don ba jing snow lingo ya nga ru ba kren nga yo snow ile di ba nga kren nga snow lingo kumno nga la ban kren but hang ta sa tu ba ka ta kam dei shu ka talent kala dei ga jing ai ka ba no play ka jing ai su ba no play ya ka ta kren ba ya ni ga jing ai ka bo play la ai nga la da ngam ban kam hok ya ka ngani tu ifinga la ban shakni ka bat ndanga shakni no e kam de tam ka ta ka ru wat che ka bom jukot na ka ta daw la da ngam pen tri kam ye ke jing ai ke jong bleng an po ye ka ka be na kwa ani kai fi abo jisu kra ne ong how way la ai santalen how way la ai artalen how way pat la ai shitalen mo nga kwa na fi ni ko por ba kani lightly kam bat bo ble do bo take ka dan gum ni em kani ka mon ba kidon ki brio ki badon la ka jong jing la ki bo ble la ai ki ka kum ka jing thau jong ka jing ai ka kum ka jing ai e ka bla dana ki don ki badan santali don ki badan artali don ki badan tangawai hey wait don no bakhlem khlem jing ai no play naga ta daw nga krene ga ding ne ba philippines sung tho ba nda ba ula ai haki uda ong ru ne u ong kum ne ong ha ga khat ga city hey ma nga Matthias Arpusan ngan puli na de khat ba khat san ong ha wei ula ai san tala na wei pat ara wei pat ka wei ha wei po wei ga ba kum ka but jong u kum no ba ti kum ni ru ula le no shala ga jing le fi hang ne ukuran kat kum ga but ka mat kat kum ga jing nang ba ga jing snot jungi kum no ban pentrai kam nak ta daw sa ai jing kai ga ne ba ga de ga por bi de ban tip ka ebidan ban pentrai kam ban le ye but piu yang ne nga shukran ning kat e ne ba uni ubadan santali gini gi talent ga jing em jaw ule kum no ka bible kong ula pentrai kam ba ula penmi sekiwe de santalen kamot upenan kam hok ni uni ba aru uyo aru penan kam hok uni ba yo tang ka we pan u jai to no tre ban le ule no ule da ga buit na maru wang hang tei kat kum ga buit chaw fina puli yang ne udan ga buit uni uba yo tang ka we nama pipuli bang te wang how way po way kat bakum kabut chong tu niu balai uniu bayo ashitalen
udon buat sisang ni tama ka buat jauh ni ka klem penroy fi kata ga bang ko anong fi what let don jing snot ho la ni ga buat ba pin chule buat e khamat jong play ka ba klem ra ka jing ku u klem penroy ka sabe kum jo kita gi be yo san be yo ar ki le kat kum ka buat jong ki trai kum no klem it ho ki le kum no klem it ho tama gi don ga jing la kinang ong no kum ta kinang ban penroy ka ki penroy bodon san penroy long sipho u bodon ar penroy long sao nếu bodon ka weu don ka boy tama ka boy jong ni dai ka boy briu ka ba mi hap si si no nama bale ule ti kan dau tap man po tleu top da kan dau ka nga sno mai ni tim ong snapa ngan puli fi hagar khat ka ba khat kan dai wom no on dala khamslam ukan rat jong kita gi shakri uwan u ya ken bat ki kani ka ktien fi wala shimret e ka khade ka ba crown ni ka ktien angu jisu te gani de jisu bukrane ne ka farshi ban pensang tho ye gani gi jing shakri play gani ukrane gi banget ukrane gi breu patei ukrane ni gi breu gi bla shakri utrai ki ba u bleu lo pendrongi gi jing ai bangi dan ai gi jing em jini kita gi jing ai gi bulai la ban ai san la ban ai ar la ban ai ka wei Hei kakabang snot ni ong anda kumta ndala khamslam asutna ndala khamslam mentala ara jarsnem tam ula le jingle but ula I ani gibrio yigi jing ai gibkra but nda khamslam ukenrat jong kita gi shikri wan but nda wan namangi nyai wan unda wan unle yu unia ken ang snow mai kata ketian unda wan un pan jingken nak kata daung kwa nang fikala dega por ba fin tip ka e vidon ba yo ukuli fi fin tip tang ka e vidon yo ukul mangan chu ong no e fi new way man undang ti atleo kawai ga bang snot nat arangan syukran new li ti atleo ndala kham slam tip ka no post na muti ndala khamslam na wan udang tip te ge jaka bo ti ang no ndre ga besniu lang ba dan gi briu le si gi bati gi bali tap ndai mlap shu li nda wan ro nda wan ni khen li wa mlap shu te shanu na mala mi phlang mi nyut le sim tip shu ai ngu blame new dang tip na khwa anong fi ni ga por ka ni ga ktien ga ba u jisu hi kai ni wa ndala khamslam kun ra jong u kun ra jong gi shakri u wan uyak henya kwa e kata bangan ong fi tengin de shakti ni tengin de perkhat ba bangin de pentri kam gi jing ai gi jong play gi jing im jing bayo nda wan uyak henya hagi gi kintin upan jing ken nga ai fi gatu ngala de ai kata file ayu ngala ai fi gi jing kai ngala ai gi briu jong play ngala ai gi jing sang ngala ai fi galat papinyo sngo ngala tap apo jong fi gi jing ai papin pentri kam khna ngala gi jing ker khushi gi briu gi ngala pin emiki nang ta de menta unwan unie khen bale unie khen de stia ba un pinjin jar re unie khen ma bona ai baino kata de bang ko ngano fi ndau ye khen uban yo ba dan yo santalen upen roy santalen wang ni bahame o shikri bahabal bangai mela mina aga bakindian ma ngan bu e mela gi bobon kele chi poga jink man jo kun rat fi gani ga ktien gare ga snut na ba ndangan kre ya gani ganut banong gani gan kta wat shadu shigata ga jinsun shar ka bo jesus christ one hagata ga bishia jarsnem un sin shar je jarsnem ga jinsu ni bertai lambat gi riu ko jago Manang alek jungai kata kada jing kanong rem. Uniu bayo santalan uyo sigiwe di santalan. Fi kabamot nda haga taga sia jas nam joga jing so ngini sin shalam ban. Ngini yo banle shibon ki egi ena mabangi pentri kam yaga egi bu ay menta haga ni pertai. Hapo ni jing ay. But da pipuli uniu ba aru upen roi baruang kaju ktien bahame ushakri ma melaminat ay bakindian ngan bu ime lor ki bobon ma wang ita kitien nda fi puli uniu ba don tang ka wai u khambon kitien u khamdon boidru u kuren penman kitien u khori u kun ran
But ulai ti na tliu seu ai no o khlam pem sneu ne shim ka long kuma ai ka long mai to fi ukun rat wi thu ang meo shakri bo boman ba du ba alia debat ba upenya rengkat yangi kibriu ladangim le ai ngilong boman ne ka kelalong ka pop baru ang ka ba alia nang ta daw na mapangami wa shibun ka por nga shkwan pani fi ne pet ba la da fi shakri play la da him le ai la da ka ta ka ba pidan pimpen trai kam pi buri ka Finlap un ong yangi ki shakri ki boboman ma ki ba alia pin shakni no ru ika ta jing ai ki pidan bam de ta pin shakni pin shak bread ru shaga balin nyar ba ka badai pinya bat ka bang snot nat ang ni gdai an shipun kut daga ni ka bang snot nat ni gdai ba ye ka ta ka shitalan ka balakni no no ni ba ba shutap atlio u khlem le ai shu bodon ar u ai shu te bodon san uang na mar kata shim no na u ye kata talen ai ru ta bodon ki shipol talan na sotanat you just cruise bui kai gane haga jing perkhat brio jini ulah deban ai tu bodon tang ar udah tang sao ai ka waila ye biang udon santa ye biang jing kenru san mat shipol tadi ka jing ken brio hari ka jing ken play ga ya la ga jong u play wang ya gani ga wai ka bangala kini no no ni u khlam pentri kam ai shu te banang ban pentri kham kham ha nang ta da fin salap i brio ki bakat ba kinang la ban sei gi jing ai jo blagi nang yo shu shu kinang la ban pentri kam shu kinang la ba kren nang la ban kren uba job men sim nang job men sim uba menang mele to unang nama balai unang yo shi yo nama balai udai bat ngan ong ni uba bun kam unang bun kam nama balai uyo shi bun no balai nei tu bu shu shong e rum tip mam dei tang ta ka ba so si ani dei bu jisu ang na ba wei po wei badan on ai unio ba dap tamru ndai tau bom dan wadi ka tau budan shimna ba usa shimi u o bret yu nu shikri bommen toy hangam kwa filang shikri ke bommen toy re ai lang shikri ke balong jingle khu shiki wai finum sha bret shik ta ba nyar ba dai pnya ngai ini kalau long jingle khu ini petang biang ni ke jingi kai si ngam pala pan kut ngan petang biang ni ngam mande bat ngat wai bo play un ai men si me fi lembang ni ke jingi kai tangi ni tuai kutruai lembang ni ke jingi kai ka bangala persangkat bala man nget ku pada ke jing ai e ber ke bor ke jong men sim chame ngan la ken trai ya ka ban penlong i ke priu khambon ki snap ni ke jing kai bakari ba ke jat ben riu jingi ke trai kan yo snau i ke tien chame kan itnat ke jing shakri play ba baro ni sei ke ta ka bamala ai play bi it nget lamba ni ke jing kren ai ba ken ten ru e ke jing ai lamba ni ke jing kren ken trai nget duai penlong i kiru ko pa bakin la i ke ban yang skam mani ai chakmat na duai yo men se mo khot chame un kta i we pi we belon penlong ki bi la ban yang mani ai agalan ti ke badai trai ni ai dot chame ke buram aga kerteng ke dong chi sung duai amen amen ku bless you